Ka jingteng jong ka jingïehnoh kam jong ki nongïalam bad ki dkhot jong ka seng HANM ka la bteng haduh kane ka sngi kaba mynta. Katkum ka jingpynlait khubor na ki nongkitkam bad ki nongïalam jong ka seng HANM West Khasi Hills District, la ïathuh ba mynta ka sngi ki nongkitkam kiba la ïehnoh noh na ka seng HANM ki long u Bah Kitbok Pariong uba long Working President jong ka HANM West Khasi Hills District, u Bah Osbar Shangpliang uba long General Secretary jong ka seng HANM West Khasi Hills District. Nangta kiwei pat kiba la ïehnoh kam ki long u Bah Kweston Nongsiej, Bah Lamphrang Kharujon, Bah Milius Sohshang, Bah Bless Kharujon, Bah Stonybird Pariong, Bah Phlik Pariong, Bah Flystar Mawlieh, Bah John Philbert Nongsiej, Bah Chesterfield Mawlieh, Chesterfield Nongsiej, Bah Johnson Nongsiej, Bah Elvis Mawleng, Bah Bud Spalding Lyngdoh Kynshi bad u Bah Kingstar Kharmaw. Kane ka dei kaba ki la pynpaw ha jingkren namar kane ka jingïehnoh noh ïa ka seng HANM. Nalor kine ki nongïalam bad ki dkhot jong ka seng HANM West Khasi Hills District, u President bad u General Secretary jong ka seng HANM Mawthadraishan Circle ruh ki la phah ïa ka shithi ïehnoh kam jong ki. Na ka liang jong nga Secretary, ha ryngkat bad u Working President, naduh mynta ka sngi, mynnin ka sngi ngi la buh ïa ka resign bad ngi la aiti ha u in charge President. Te nga pynbna ha phi ki paidbah kiba peit ïa kane ka video ba naduh mynta ka sngi ngim don dkhot lane ngim long dkhot ei ei ruh em bad ka HANM. Khublei shibun. Ka daw hi ba ma nga u Secretary bad u Working President jong ka district, ryngkat bad ki katto katne ngut ki member, ka daw hi ba pynlong i ba ngin ïehnoh noh na kane ka seng ka long ba halor kito ki nongrim kiba ngi la ïohi ha kine ki sngi ba la dep ha social media ïa ka jingleh jong i President ba rangbah jong ngi. Te ka jingslem jong ngi na West Khasi Hills District ba ngin resign ka long hadien ba ngi la ïashong ïa ka CEC ban ïa pynbeit bad ngi kyrmen ruh ban ïoh ïa u soh ba sei soh. Hynrei ha kata ka jingïakren kam long kaba sei soh, kumta ngim banse ban ïehnoh noh ïa kane ka seng. Hapoh ka jingïalam jong nga u Secretary bad u Working President, ngi don 16 ngut mynta ka sien kiban ïehnoh noh, hooid. Nangta ki don ruh ki para dkhot kiba la pynpaw ïa ka mynsiem kaba sngew khñium jong ki, lah ban ong noh. Te hynrei ba ngin ong la kin mih lane kin sah ïa kata ngim pat lah ban ai rai, te ka shong ha ki, la ki shong ne kin mih ruh kata kan shong ha ki.